U Bah Bobby Kharshandi u la shim ïa ka rai ban ïakhun beit ïa ka election kum u kyrtong shimet napoh ka Nongstoiñ constituency hadien ka jingtyrwa jong kiba bun ki nongkyrshan jong u ba un mih madan wat la um shym la ïoh ïa ka tiket ba u la pan na ka seng HSPDP. Kane ka rai jong u Bah Bobby ka la paw shai mynta ka sngi ka 29 tarik u Risaw ha ka jingïalang kaba la long ha Ri Khasi Free Morning School Nongstoiñ ïa kaba la khot pynlong da ki nongkyrshan ka HSPDP Nongstoiñ kiba kynthup ïa ki 48 tylli ki primary unit ban tyrwa ïa u Bah Bobby ban ïakhun beit kum u kyrtong shimet. Lah ban pynkynmaw hangne ba kitei ki nongkyrshan ka HSPDP Nongstoiñ kiba kynthup ïa ki 48 tylli ki primary unit hadien ba ka seng kmie HSPDP ka la rai lyndet ïa u kyrtong khlem da ñiewkor ïa ki, kumta ki la shim ïa ka rai ban ym treh ban ai jingkyrshan ïa u kyrtong HSPDP Nongstoiñ u Bah Sanjit Kynsai Shangrit uba la pynïeng da ka HSPDP seng kmie. Ha kane ka jingïalang ki la ïoh ruh ban jied ïa ki nongkitkam kiba thymmai na ka bynta ka seng u kyrtong shimet, ha kaba la jied ruh ïa u Bah Quick Lyngdoh kum u chairman, Bah Samuel Marngar vice chairman advisor, Bah Tiliding Wanniang bad Bah Donbok Thabah bad kiwei kiwei de kiba la pynskhem ruh ïa ki da u kyrtong shimet. Kaei kaba pynlong ïa nga ban shim ïa ka rai ban mih sha kyrpad hadien ba ngim shym la ïoh kata ka tiket, ïa ba ngi la mih lynti na ka party HSPDP. Ka long ba ngi don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta u paidbah jong ka thaiñ. Ha kane ka jingïalang ka jong ngi ba ngi long mynta kaba ngi la ïoh ban jied ïa ki nongkitkam, ka long na ka liang ki rangbah, longkmie, samla. Te ka long ba ngi nang ïa pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka kynhun ka jong ngi, ba ngi ïa ngin poi kynjoh sha ka thong na ka bynta kane ka election ba wan ha 2022. Kaba ïadei bad kata ka ban rong shano na ka party, kumba ka long hi mynta ba nga ïaid sha ki shnong ki thaw baroh, ka jingthmu ka shong ha u paidbah bad ka mon jong u paidbah. Kaei ba u paidbah u rai mynta ka long ban rong sha ka party ne ban leh independent, kata kan dei ka sur jong u paidbah. Te kaei ka sur jong u paidbah kaba mih mynta ka sngi ha kane ka jingïalang? Ka sur jong u paidbah kaba mih mynta ka sngi ka long ba ngin ïakhun beit. Ngam shym la rieh tngen ha kata ka syrngiew jong u para jong nga baroh arngut, Syiem Lian, Syiem Wycliffe, ne kumjuh ki nongïalam jong ngi baroh ba u pei. Ngam shym la rieh tngen, te hynrei nga la wan hangne ha Nongstoiñ kum u rangbah bad ka jingrai ka dei ka jingrai rangbah. Kaba ïadei kata ka election 23 ïa ka thong, ka don ka mon ka ban trei shitom, trei kan ym shong ïa ta ha nga. Baroh ka dei ka jingtrei shitom lang paidbah. Bad ka shong ha u paidbah mynta, hato u paidbah u kwah ne em ba kata ka synshar ka khadar ka long kaba khuid bad kaba sngewbha. Ka shong ha ka bor. Kam dei.